ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ke East West Group of Institution Bangalore kebeladon kemasan post MA bat ke bapau baha ke kod admission na kebenta ke nursing and paramedical course yang jingte bakam benya kol hakini ke number harum. Ka result matrik bala penbena da ka embos hak arp saw trik jembang arja upsaw kala penja umat kemen om tang ya kino hikai ka light dom Presbyterian Secondary School handrai kala penja umat kemen ru ya ki babun ki pat ba ka than light dom ban yoi ba ka samla ri da hon walang ka balawan na ka longyeng ka beduk ka bom don show ya lau kpa upla klat no ka la yo rung hak top 20 hak result SSLC bat ban thauru ya ka record ban long ka samla puli ka baning kong e na ka than lai dom brok away ban yo rung ha ka top 20 bat la Christian school ya ka samla ri da hun da ki hinmen ki brasulet bela hadien ba ka keme jongka ka don hapdeng ke jing stom u MLA ka mairang constituency ba met ba ling do u balong ru ka ju ko por chairman ka Meghalaya State Planning Board ha ka arp santri jemang arja upsaw dala di kum unong mikmat ulalek ben kendo ya ka ri da hun walang ha ka yeng sa jongka ha mauli lai dom Uba met ba apa keren sikila patai kubor ulah kular pan aji rap bat man kersya ni ka samla ri dahun bahkan peteng ya ka jing puli bat ulah ong ba udap da ka jing kemen ka bakrau ban yoi ya ka jing job ka samla ri dahun bat lopen pauru ba ka jing job ka samla ri dahun kalong ka nuksa ya ki samla puli ba kam don ka jing e lada don ka mon ka bajuat bat ka jing tristom haba ka klem yo tang ban tuition ba ban ka jing duk rei kala poi ha ka top 20 bat ban yo bat ya ka kerdan ka bakhatsan Ini kalau ke ba ngadap dari sokmen ke crowd dan jana ba ngai result wala mi minin kasi nakabantagi na ibalaya ya ba exam jongka SSLC jom momenta ba ngi pay itu list jong ki top 20 ngada so kumen hado kata-kata ba na so kendit bang yu iya keles dom kalai dom secondary school ba i lidahun walang jawan haka position ke ba 15 katsan ikralong ke ba i dawan ba ya kaburom na kabantai tadi ya kaging kasam Nantaya ke school ikin hikai ya ke constituency Rockaway ba ke district kundu bat ya kan ke dong ka time la dom area Rockaway kaba ngada sukumen hado kata nama ba i kading ke dong ka time kalong ke don kam ye ke buku kini ki so jong fetching pule nang ki kena ki ba yele exam ba pe baki poi se petong ba krida ba kaduksa jong i lidahun ibala pendap bat bela pas ni kelas 10 exam text nem kalau kan nuksa ke bakam kerpak do data baling oi kan ni i lidahun dalade naga bantaya lade bat dakajing trisitom dakajing minot dakajing sya bat dakaj mensim jong kajing khun ila poisek ni ketang imsim la sim tuition imsim dan manu-manu bayar naga bantaya ni ndai wangai kren badi pa ia tu yang ama don manu-manu lane hanu ba ile ban pani ke jirap na kabanta tuition kadai bet tang na kabanta na kalian jong kinai kai pa school hakaba ita test dom na de hakaba kim maksud wega kalau ki distinction mark sudah haparo ke subject dia kene ke penpam ba mdon ding pingkian
don ki mau khang la da don kamon na la de ke ba bat ke ba juat banyak tur bat kiwe ki parak nak kiwe ko ni sa kini ru ha ka ju ko po kawan ra ya ka nuksa bala da pide na ka nu ka dong ka tang ka ba kedong tam jong ka sti don ka nu ka ban khang pi la be ban po ka to ada don ka ju ko jong bon borbor ki kena na kini gidong ki tang ki jong ni ki mo ngim biang ni kai don no pun ka don ba ai tuition don ba guide learning don ba yarap learning ndai em kanuk sa ka juri defon mun si la pun pau shai ba ki baro ki wan hadin ndai ka ba khmat ka lo ka commitment but ka determination apa kum ikna ibra kan dusna maka ni ka dong ka thai ila tristom dal de ka ya ka ka burong ko sa te ni ka long kanuk sa ka mun ta kiwi ki kena ro nang ni sa ma ni yo iba hakini ki por ki bada ka class 12 a result ka ba sudah mena ka sistem ko dan Kevin Lauren yang pendat ya ta lawan ka to top 20 hi ya ka les but menta ka class 10 ni yo iba ki kena jong ni ka dong ka thai ki di ban ya ka ju ka ben sim jong ka ji ko to hande ki di ban nong ki be sha ka ju ko por bat ka jing tristo kini berbor ke ban rai ki so jong ka jing kemen ki so ko pa na ka banta kata ka jing pikra jong pi ya ka jing puli tin so kemen ba yi kwa ni teng ya ka jing puli wa ka jing duklu na ka banta ka class 11 at susu sakma ba yi don ka jing angnot na ka banta ban nang kiyo si jong susu na ka banta kini ki jing puli Kawede bat kene na makung ke yang keba doktor kedua in tahu kela binti pan alam ke kesan kan tadi kawede bat kene na dawan hadu ke top 20 ke bomor ke dan kamhi pan ai ke commission te haka ju ko por ai ku blai ki kena jangan ka dong ka than baro oi ju ka district ki kunju oi ju konstitusi ki blai pas bha ke class 10 class 12 exam bar kunju ki kena baro ju ka state ke jungi ki bala pas hakani ga exam juga kelas 10 bar kelas 2 de ke jingkit bok yang nak banta joki bat haka joko por nga airu ka jing prinslo bat ke jing ainan skip nak banta ki tu ki kena ki bam la ban poi ka thong haka jing le ka joki ka la ra kim la ban poi ka thong hanga ka snem kam don ka ta ka jing khang du nak banta joki ko snem ko ban wan ka don kajing pengkreak kadang kami minta itu kiru nak bantang kini kun makan kejuk maka por ke bantang kadang kami kini ya ke bagi pedak kejung kulit kejung nak bantang ke future dah ke bantang ke lawe kejung kiki kejung ke state kejung ni